ngi don lang ni kapor ka yeng ba khoi ka kentang ka jong blei ban mani ban shakri u badru ban aish ka kam ka jong blei badru ban yo sngo na ka htien ka jong blei ka e ka baudon ban pan sngo yingi to blei un kyrkhu yingi ha ka ni ka jingiaseng ngi ne pandama ka jingduai au blei bo ka pau jongi ba beneng ngi aish me ka buram bat ka jingo bat ka jingero ka badai hok ka jong me ban ngi wan ban ya seng lang ban ya selok lang ka yeng ka ba khoi ka ba kentang ka jong me ngi kerpat ba men don rangkat bat ngi ling ba ka ni ka por ba ka eke bangi pendep kan long da shisha ka buram me ka kerteng ka ba khoi ka jong me bat ru kan long ka jing kyrkhu man sim na ka benta jongi ngi aingo ba me sngo ki jing tuai ki jongi yakini baroh ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro ha ka kerteng ka jong trai bat nongkren I jongi Jesus Christ amen. Nginirwai ke jingruai ke bashispa nyau pau ar. Ke jutang ki laingut hauwei ke penlong ke jingim yangi. U Blei ke do ula pendep lashan daga snam jong uhi. Bante ke boneng bat ke kendau day da U Blei halaingut lathau. Ban kentiu yangi nabajeliu ke sniu na ke do nuot ban lau. Ke jingruai ke bashispa nyau pau ar. Jutang kilai ngot hauwei ka penlong ka jingim yangi U Blei hagado ula pendem la shanda kasnam jong uhi bante kan boneng bagai kendong ka U Blei halai ngolatau ban kentiu yangi nabajeliu kasniu nakadonut panlau pansnayaki jingpynbaptis kakenja kajong ushim karukom Jingpynbaptis kapen pau galen tiban lai kamen sim Lashem lad ban ken ria ka jing rem na lai ka jing tongin ban khoi kilai ngot hauwei ngin Yaroh aum kabaim kalatu apoy kajing shon jong kajutang ka ha o Krisla You Jesus baroh in kono akan ikajutang
kubor ka bangin siyo sngo shibit, ka pang padeng jongka ka long, ka jinghikai shong tynrai, syapang ka Jingpynbaptis. Bat ki benta nagaktien ke U Blei, ki bangan puli menta ki long, ka kitab unong yutu lupa Ezekiel, ka lenong ka balai pohon riau, ki khot arpusau hadu arpun riau. Ezekiel lai pun riau, arpusau hadu arpun riau, bat ka gospel Matthews ka lenong ka ba arpu pra, ki khot khat pra hadu arpo. Matthews arpu pra, khat pra hadu arpo. Kani ka long ka ktien ke U Blei. Namar ngan shim ye phi na pedeng ki jaj ben riu, bat ngan yalum ye phi na kiri baroh, bat ngan walam ye phi hakari jong phi hi, bat ngan senret ye phi daka khot, te phin long khot na ka jaklia jong phi baroh, bat na ki blei thau jong phi baroh ngan pen khot ye phi, ngan airu ka do no thammai hapi, bat ka Syiem thammai de ngan bo hapo jong phi, bat ngan klau ya ka do no mau na ka do jong phi, bat ngan ai ka do no do hapi. Uji su te udawan ulakren haki uda ong la ai hanga kabor baroh habneng bat ha ka kendau namar kataken to khe da let no mapi to penlong senran yeki benriu baroh da penbaptis yeki ha ka kerteng ka jong ukpa bat ka jong ukhon bat ka jong Syiem khot da hikai yeki ban sumar yeki ei baroh kat kiba ngala hukum ye phi hakmi ru nga ngalong rengkat bat phi halakasngi hadu kabawaino kaperthei to bleun kyrkhu ya ka jingpuli bat ka jing shashkor ka jongi ya ka ktien ka bakhoi ka jongu ngini pendam ka jing tuai ko blei ko pa jongi bahabeneng long ka burom bat ka jingo e ka kerteng ka bakhoi ka bakentang ka bakhrau bor ka jongme batu ai bigi kyrkhu na beneng kin hap halor jongi habangi aseng lang haka yeng ka bakentang ka jongme ngi aingo bangila bani don lang kumne haka ni ka Sngi U Trai hadien bangila pendep iki kam ki jingtrai ki jongi baroh shitayo ngi awan kumne bani selok lang ban mani ban syakriya me ban aingo me ban wat roi ka jinghikai na ka ktien ka ba em ka jongme ngi don rengkat ru haka jingia selok lembat ngi ye kini ki para bangeit bait ki bamla ban poi jingiaseng hagani ka sngi ndrei ki ba khmi ki ba pet link ba kani ka YouTube channel chong ka balang kila ban don ko try kan rat ki ba don apeng ki jing pang ki jing shitom ki jing nyon jo ka met ki bamla ban poi bat ngi bat ki don ru ki ba namar ka jing bon kam bat namar ki wei ki jing te ki mla ban wan ndrei ki so lang bat ngi link ba kini ki kor ki bor jo ka juk ka ba menta ngi karpat ki jing kyrkhu kumju halor jongi lang baroh hakani ka sngi hakani ka por ko try ngi aingo eme nagabenta ka Jingpyndapan biang yang iwei pat iwei ngi kenmai ki sngi ki ba menchem snem man ar snem men ba kala ja ka khlam hakani ka ri ka jongi bat kaleng ka perthei ha ka bangila du ka jing lat lu jong ka let ka wan ha ka bangila du ya ka jing lat lu jong ka bela ka sngi ha ka bangila du ya ka jing lat lu wan ban kiush ka yeng ka jong me ndrei mentangi aingo eme ko try wa me plelat yengi da ji snei blei ge jongme bangila ban let chi kam ki jing trei ge jongi bangila ban ye kendu ki ba yeng ki ba sem ki jongi bangila ban wan lat lo ja ga yeng ge jongme ban shakri eme ngi da karpat eme ko try ba men ai ba ga ni ko por kan long ba sei so nagabenta jongi ha ga jing Syiem bangin mat shishai ge jing don rakat ge jongme bangin mat shishai ge jing hikai ge jongme yengi iwei pe iwei atrai ya ingo eme ba melakur khuru akaliang ka yok ka khot yengi bat ba ngilanang roi ngilanang man bha halakasngi tonang kyrkhu ko trai ki kam ge jing trai ge jongi nginang la ban kier sha prang nginang la ban pendap yala ka jong ka kam ge jing trai bangin yo e ka kamai ka ji bangin yo ban besa ya ka yeng ga sem bat ru ban aj ka kam ge jong me atrai ngi song khiana ka banta ki khon samla ki bala pa si gi jing pule gi jong ki bhadu menta kim pat yo kam rei ki dang ap
kilak let shigi jing puli ki jongki namar ka kular jogi kimi ki kpalar phi khrekot bhalar phi pas bha phin sayok kam phin sabit sabyang nrei menta ko trai ngila khlei ka kular nrei ki khon samla ki kli shanu ki kam shanu ki jing trai ki bangit mo atrai ngi pet da jing sngo khia yala ka jong ka ribat ka jaj ben riau ngi da duai ko trai be men ai ka jing kala ha ka senshar khadar ha ka yo ka kot ha ka imlang sa lang kenang begini ki khon ki persa ki khon roi ki jongi kin yo ki kam ki jing trai ki jongki bagen la ban yeng hala ki jongki kejat bagen la ban besai la ki jongki yeng ki sem o ngi so thu ko trai ki jing kala joga porba ombaro ki balai ban yo kam sarkar kum bo menshwa ringi da duai ko trai men kta ya ka jat ben riu ki jongi ba men ai ka jing start yengi bangin trai ka kam la jong bangin la bangin kieu shaprang ko trai kan rat bagajat ben riu jongi kan yo e gaman siem ban tri shitom ban smart ban minot bagan la ban yeng halagi jongi kejat i duai na gaman tagi khon joga balang Mawroh ko trai kan rat to pe isne si ki ba apply ki kam ba pher ngi alet kum ki nong sharai kum ki khot committee balang ban duai na gaman ta jongki ngi asat kum ne khmat jome ko trai men play lanti ki bagin la ban yo ya kita ki jingkershan na gaban ta ka yo ka kot bat ka kamai ka ji ngi duai nam ta ki long yeng long sem ki jongki ko trai ba men pe isne men kyrkhu ki ngi duai nam ta ki samla ki jongi ki badon na preng ki jing pule ki don ki bala pas ki don ki badang le exam bat ki ba pen kre ki exam ki snem ki banwan to nang kyrkhu ki ko trai kan rat ken ma de ki jing darkat ke jome kin long ki nong job da ka bor ka jing yarap ka jome ba ki bala pas rung idap da ki jing sungo namar kam de ke jing start breu kam de ke jing la nalade nre ke de tang ke jing ai ke jong me ba tang ke ji isne ke jong me yarap ingi ko try bingin don ke men sim ke jing songo ngi duai na ka benta ki para bangeit ke balang ke jong iru ki ba ya shem shitom ki ba shem jing e hayeng to pe isne ye ki don ki para bangeit ki ba ya pang e shitom ko try kan rat temen besan jong iwe mla ban don ke ni ke pon mar ke jing nyon ka met ni duai ke jing pen khia jom halor jong i but kiwei ru ki para bangeit ko try kan rat ki ba ton na preng ke jing shitom ko try kan rat ka ba kham e to pe isne ki ko try to serpot serpai me ki ba ka wei pat ka por ngin yo ban ya selok langkum ne to kyrkhu ka balang ka jingir ko try kan ran bangin ang la ban ai ka jing shakri ka ba pediang na khmat jong me ka jingo bat ka jingiro ka ban tynrai ka do non ha ka no ko por bang ya seng ya selok lang ka long na ka benta ka buram ka jong me la ka jingiaseng ka Sngi U Trai lagi jingiaseng hagi sngi po ya lagi jingiaseng ki yengi sem la jong ki shnat ka jingiaseng kan thai jingiaseng samla jingiaseng kana ka skul pen pau baro kin long ka buram me baro kin long ka jing kyrkhu na ka benta jong ko trai to kyrkhu ya ki kam mission jong ka balang ro jong ka jingiaseng kan thai ka ba don ka jing thmu ko trai ka rat ngi kerpat ki jing plelat plelenti ki jong me ko trai ha ka por ka ya ka ba byang ngin yo ban pen bana bat ngin yo ban duai ko trai kan rat baka kam ka jome kan ang ya chaprang atrai mi I baka balang ka jome ka balang Mawroh ka kwa e ban trai ka kam mission ngi duai ba men play ma me ki lat ki lenti bat men seiru ki breu ki ba melat muhi bakin trai ha kita ki jaka bat bakin penroi pen ya chaprang ka kam ka jome a trai kan rat to pet isnei ka balang ka jongi pelongi kum ka balang Antioch ka balang ka bapha missionary shakaleng ka perthai ka balang Antioch ka bapha yu Paul bat yu Barnabas bakin leit ban yalap ka gospel atrai to kurkhuru ka jing sakhi ka jongi ha po laga jong ka shnong bangin la ban yalap ka kerteng Jesus shakiwei pat halaki jong ki yeng ki sem ki jong iru ya ka pateng ka banang wan bangin la ban besut ka jing long U Blei hapo jong ki atrai da duai da kerpat me hapen ki jinghikai bakla jong ni ka perthai hapen ki jing yang yalam bakla jong ki bor jing dum ya ka pateng jong ki khon ka pateng social media menta ngi kerpat ba men kren ki men ktai ki ko trai ka namar ngi tip ba men se ma kho yu kham khlan ma o ban ya ki no ki bor jong ni ka perthai ro ban khot ban kringi ki shaka jinget bat ban yalam ki shakalenti joga ding phna trai ngi ai ngo me nagabenta ki ai baroh ki bangilala ban yathu hame ngi yathu ro nagabenta ka synod ka jongi nagabenta ka assembly ka jongi nagabenta ka PCI ka jongi ngi yathu ro nagabenta ka ribat ka judge ben reo khasi panahar ka jongi ngi yathu ro nagabenta ka ri India ka bayar ka jongi ba men da men ker men ri men sumar men kyrkhu na beneng halor jongi lang baroh ko trai yeki nong sen sharu ki jongi bakin sen shar ka hok bar ka jing shisha
Trai ngi aingu eme nagabenta kan ga jinga selok langa ga jing duai ke bangi yo bat me shimti ko trai ki baroh ke bangi labu mat jong me maap ablai ki pop ki palat ki rengkang jingi bobon bat pentemai gi jing em gi jangi bagin long gi jing em ki ba pediang honak mat jong me yakine baroh ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ru haga kerteng ge jong utrai bat unong penem jangi u Jesus Christ. Amen. U Blei yepi baroh ki para bangeit ye ki khon jong ka Balang Presbyterian Mawroh bari kiwei ki para bangeit ki badon kerteng balang sewei henry ki be don rengkat bat ngi hagini ki jing syakri ya U Blei yepi ka kerteng utrai jong ye Jesus Christ bangi tuai ki jing kyrkhu bakan Lyndan Syiem bau Blei un the hagi jing im jongi ya U Blei ru ya ki para bangeit ki badon hagi yeng ki sem ki bapet menta bat ki ban sepet ru ya ki program ka bawan lingba ki YouTube U Blei un kyrkhu ye ru ni ai U Blei kum ka Balang ye pastor jongi Reverend Lyndan Syiem I balong ukpa jongi haga Balang I belasim ye gani ke jingkit kle ban ai ke jinghikai syapang ki jinghikai shong tynrai jong ka Balang ki biya day ban ka Jingpynbaptis ngile kran bha ye gani ha ka komiti Balang ban ngi ye ka jing don kam ban yo ka jinghikai ka basai ha ka biya day bat ka Jingpynbaptis ban hindin ha ka presbytery ru la yo ban ye tai halor jong ka ni ka phang manta ngi sngovlong ki badon bok ba I pastor jongi I don ban ai ye gani ka jinghikai hapdeng jongi U Blei un kyrkhu ye U Blei un pun ko bor dalau jong men Syiem khot ba ila ban pendep ye gini ke kam daga bor ke jong U Blei hagini ke por ngin lum no ye jing aingu bad hadian ba na de ban lum ye ki gerpat ye rang ba Balang jongi Mr. Bishabong in subha ban wan ban tuai ban pengentang na ka bentak jing aingu Tuan pendem yang tuai. Kumi pat U Blei kupa jingiaseng peneng. Iwan pendem red khmat jume sashi senpan. Hagan kapor mil island ingi kum ki khun ki jume. Hapdeng ki jing tlok jing swai jing ki khamet ki jingi. Ho yung tu kum ju ru ye ki bakot ki bakhia. Mel keren lu jung men sim jung me. Mengilak ban keu siging jong me kan kepo ban yo sngo ye jing sisa ka ktin jong me hoi yo ban dem ban sakri ban yero ban pendon burom ri kerteng ka em ka jong me mel ai ker pang yingi kan ngi ye ka bangila ban ye dem ban penlut ing kan kepo ka jongi ye ka ban yo sngo ktin jong me ban sakri me hoi hagan kepo ru trai Iwan ban aingu eme nama kicing kyrkhu ye ki ba me ai ha kicing em jungi ki ba malasngi sibun kicing kyrkhu ki sertap ba fer ye ki ba mangi ngimla atrai ban nyau haladihi andre mela penbet mela penbiang na kam ta jing kam jungi ka do kat no ru atrai me ai yingi hijun kam ha jing em kenya mesim banang yalam yingi hal kasngi kuna mina ban ya kum nangila ban syakri me ban sngewbha kamun ko jome hagan ka po ko try ni wanra gani kijing ai saka kam ko jong me na kijing kyrkhu ki ba mela ai ni lagi long ki bared lagi long ki bakhndiat ka try ni ka pat me iba man priang ki da ka ba kemen ko try la bangi ai da ka do nut baroh na amta ban penia ka kam ko jong me tupun khu tupun kentang ki kilong ki babet babiang na kamta ki kam ki baper ki badon po ka Balang jong me ba kum ju apo ke GP assembly ro ka wehi ya ka ba atrai ni kum ki briu ni senia ta ha ki jingker khu ki bastat ba ki jing penia ki jong me ni duai kerpang ko trai kum balalam khmat ni pastor ha ki jing duai ju iru na kamta ki sngi ki ba ki ba sitam
Sibun king atrai mi I ki prabangai ki ki jongi ki don hagajing ka bakra kumno ban hakan ka kamai ka ji hakan ka do hakan ka pertai ki sngi ki mementa ni doi ka pan atrai tu isnei mana pli ki lan kelenti sisa atrai kumno bingila ban kamai na ka menta ban hakado kam tamro bingila ban ai se ka kam ko jongme kan ba kam jongme kanang ya Bukan yang seprang haki bentah jongkan keselap pertai. Kyrkhu ko try kamtam ru nam tau syakri jongme. Ubas tang si pang por ban yang nakam taban sam mi jing syak tin jongme. Kamtam me hakan kesngi ban pensung thu ban pensai hakmat jungi kat kum ke tin jongme ya kanong rem jongkan Jingpynbaptis. Ai bor ru mun yu syakri jongme dalam mun sim bukut jongme. Bagi baroh ki balo pen krek kin try kin dalang sisai ka bau musim jong mai lo posio ban pen skem yigi jing sisa khmat jungi kan ka po amin la ban pediang ru try bing la pen ban pen kam yiki ka jing jungi mala ka sngi kyrkhu ko try ba sngo yigi jing khot kerpat syukri betrot me kan ka po na bang rawai na kerpat hakatang try jing Jesus Christ amen. Hakan ni kapor ngin ya syashkor ya kawai ka kam ka balang kala syania hangi ki nong sarai ban pen sngo ban pen ken mau ki para bangeit be jong ka balang kerpang ki reu khot ba kini bu jingmut kini bu jing duai bat kin pendap ya la ka jong ka benta kawai ka long ka jingje temen besan ha ka Balang Presbyterian Mawroh ka ba an penlong ha ka arpulai terik jong Oktober arajar arpuar Bat kaba pat kalong syapang ke jingjit temen besan kaba an penlong ha ka Balang Presbyterian Mawroh ha ka arpotrik November arajar arpuar. Naga benta ke jingjit temen besan kin wan ki rangba jong ke presbytery hapo ke jingalam jong Reverend Leslie Jana. Naga benta ke jingjit khot committee Balang kin wan ki rangba jong ke district hapo ke jingalam jong Reverend WK Hujon. Bat kakamram jongi kum kiriu khot kalong ba ngini awan testa hakini ki arteligi sngi arpulai trek Oktober bat arpau trek November bangini awan renti bat bala dangidon ki khondrit lane kinu ki jingte hakatu ka sngiru ngin thaulat daga jingarap ki bahayeng ba sembat ki parlok para jor ba yaitu ipor bangi deban wan syaka yeng ga jong blei ngini awan renti bangin yo e ka koram namar bala dangim biang ya ka jingpynbaptis ka balong marshiteng ni giriu khot onomla ban penlong ya ka jingjet temen besan lan di khot committee Balang bat kan long ka jing le ranya ka Balang ka jongi bat yang hero ngin mi na ka yeng ka jong blade ka jing sngeu diau bat ka jing song si namar kata tu ngin ya bu jing mut lupa bat ngin ya pen kre lupa bah kini ki art ligi sngi ngin ya don ka yeng ka jong blade ngin pendap ya la ka jong ka kamram ka jingkit kle Nangta ngin ya duwairo haki yengi sem gi jongi ba U Blei un sei gi syakri ki ba ulat lupa ki ban long ki temen besan jongka Balang ga jongi bat ki ba long ru ki khot committee Balang nadu katem arajar arpulai arpusau arpusan katem jongki khot committee Balang kalong naga benta laisnem ki temen besan ki long shirta jingim te duai ken U Blei un pen kre kita namaru Blei atip lupa duai bu Blei un pen kre ki men sim jongki ya ki long yeng ki long sem ki jongki ru ba ki khon kin pediang ba ipa jongi legit temen besan ikime in long kanong kershan ya ukpa ban shim ya kanika jingkit kle bat kumju ru ya ki ban sa shajit khot committee Balang ba U Blei un pen kre ya ikime ba in so thu ba ukpa man taw ladon ka jingkit ka bakhia bat ki khon ru bakin kershan lam yukpa bu jing duai ru nakabenta ki nongwan penlong ke jingjet naka presbytery bat naka district ba U Blei pun ko pensle eke habakin pendep ya kan ke jingjet ka bakantang kamlong kum ke jingjet ha
ka sensyar khadar perthai ngimla bani keren kerteng ngimla bani penmi kerteng nrei jar halaga jong ka dokno jong ingin ya duai ingin ya selok baru trai hi un penshayengi syapang kini arteliki kam U Blei tu un kyrkhu ka balang ka jongi nginang ya chaprang haga jing syakri ya o haga ni ka por ngin ya ruai ka jing ruai ka ba shispa nreu pokendai bar hadin ka ni ka jing ruai ngin siyo sngoi ka khubor nagaktien ka jong Blei utrai u ong ka rukombat ka senjat jong ka jing im to pha na jutang suk atrai ya ka jing ai Lyndan Syiem ka kalong ka sakhi skem U Blei barem babomman laingot ha uwei U Blei hi yangi unri un kershan ka jing ruai ka bashispa an rupukandai Jong ka jingim to pana juta suk atraya ka jing ai Lyndan Syiem ka kalong ka sakhi U Blei barem babomman laingot ha uwei U Blei hiya ngi unri un kershan dosat yangi Madrid bakram ban bau karkam Lyndan Syiem yangi ablei torito satu snaman bin jing Nongkren I ban kentil lui wat kang yaki ban wan hangaga himadei ka jongki ki temen basan ba jongi ki khot komiti balang ki long keme ki long pa ki parlok samla ki heb ki baret rengkat bat ma phi ki ba pet ki ba khmi ling ba ka YouTube channel jong ka balang ngai khu Blei phi baroh haga kerteng ka ba kordor tam ka jong utrai bat Nongkren I jongi U Jesus Christ ngapan pau ka jing sungu ka ba khrau na ka benta ka ni ka lat ba ka balang ling ba ka program committee ka ayang asashi sin ya ka ni ka lat ban besa ya ka htien ka jong Blei na ka ni ka pulpit ka jaka ka ba kentang lada pipet ya ka program jong ka ni ka quarter pin UE ya ka benta ka ba thamai bangilabu hangto ha ka jing kentho hajan ka kerteng ka jonga ban ngila tho hangto jinghikai shong tynrai halor ka Jingpynbaptis bat ka ni ka long ka rai juga komiti balang ka bangidang sedang thamai menta South Liki Ningkong hapadeng ka lockdown kila don ki brio na ki katto kat ni ki kan hon ba pher ki balalet ban rung shaki yeng jogi khot ka balang ka jongi ban hikai bakla shapang ka Jingpynbaptis
kat bangidang khang yeng bani ngidang khang jingiaseng haga jingko ngo ya ka sarkar kini kilalit rung bat kilay lambakla ya ki katto kat ni ki long yeng long sem hapo ka balang kejongi kidon katto kat ni na ki katto kat ni ki long yeng jong ka balang kejongi kibala mi no na ka balang kejongi hadien kata kibala tho ban pentip ba kilalit ban penyaso elade bat kawai pat ka balang kibala tho ban pentip ba kilalit ban penbaptis arsin elade lai ka komiti balang kalarai na markata bakin don arteligi sngi kerpang ngamut bandong arteligi sngi U Trai ki bangi perlong kerpang ha ka bangin ai ya ki jinghikai shong tynrai jong ka jinge kristan kata arsin ha ka shisnem ha ka bangin kren ya ki doctrine lani ki jinghikai shong tynrai namar kata ka ni ka sngi nga shime ka ni ka jingket kle ban ai ka jingkren lani ka jinghikai halor ki jinghikai shong tynrai chong ka balang shapang ka Jingpynbaptis kerukom kren jonga namar kata ka ni ka por kanumlong ha ka dur jong ka sermon nrei kan long ha ka dur jong ka jinghikai bat khambon kan long ka jingpule na ka bangala tho ka basaw ka komiti balang kala arai ro ba an sa penmi ya ka khot ka ban ai jingpenshai halor ka Jingpynbaptis bat shapang ka sabaton ka ba buon ki kli jingkli bat ki kulmar jingmut ndala bit la biang ki baroh ngin sayo ban sam sha ka wei pa ka wei ka long yeng chongki para bangeit be jongi kita kum ka jinglam prang ka jinglam khmat haswa bang ni osngo ya ka de ka jinghikai na ka tien ka jong blei ngin ya pendam ka jing duai au blei bok pau jongi bah beneng ngi ai ngo eme na ka benta ka ni ka por ka ba me ai ngi bangila ban pen kre eladi ban yo osngo ka jinghikai na ka tien ka jong me shapang ka ni ka doctrine shapang ka ni ka jinghikai shong tynrai jong ka Jingpynbaptis to yarap ingi ko try ban song tho to yarap yu shakri chong me ban pen shai ba to yarap bangin la ban pediang bat ban pen shai lem kiwei ngi aingo ba me sngo gi jing duai gi jongi ye kini baroh ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro ha ka kerteng gi jong try bat unong pen im jongi u Jesus Christ amen ka phang pedeng jogo khubor ka long ka jinghikai shong tynrai shapang ka Jingpynbaptis kamat kabaningkong ki jinghikai bakla shapang ka Jingpynbaptis kawei ni ki jinghikai bakla jong katto kat ni ki balang bat ki kenhon kalong ba ka Jingpynbaptis kadai tang da kaba pengam kinong yalap na kini ki balang bat ki kenhon ki kentat ya ka Jingpynbaptis da kaba pensle ha shalang bat habadang kelung kilet rung shaki yeng jogi para bangeit ban hikai bat ban penbor badai ban penbaptis biang da kaba pengam ki ongru lemda la pengam pimpat yo ya ka Jingpynbaptis kaba shisha ki not wat ban ongru pimpat tikena balayo Jingpyn kata amdei banga syukran nang ni hendrei ka bangala de keren ru bat kita ki balayo jinghikai na kita ki breu chong kita ki kenhon namar kata ngidei ban penshai hang ni yagi khon jong ka Balang Presbyterian Mawroh bari ki khon jong ka Balang Presbyterian baroh ru ki badon ha kani ka yeng mani bat ki ba khmi link ba ka YouTube channel jong ka balang ngidon ka man ai jingpenshai ba phim dei ban sha yalam bakla namar ka Jingpyn kamshong ha ka jingjel liu lani ka jingbun jong ka katno put ka lani katno litar ka bala penbaptis singi ka Jingpyn kalong bet da ka Sngi U Blei ling ba ka jinget hau Jesus Christ kita ki kenhon ki wat daw ya ka rukam penbaptis bat ya ka reta penbaptis ki klet no pat ya ka kerteng ha ka bala penbaptis yangi kamat kabaar ka jingmut jong ka Jingpynbaptis ka Jingpynbaptis kamshim sedang na ka niam Kristan henrei na ka niam Jew ya ki jingle niam ki ba pendon kam daka kum ka dak jong ka jingkala ka bamut bat ka jingkala syaka niam Jew laju khot mikva hagaktin Hebrew mikva
hagaktin Hebrew. Bat lapan kelas hagaktin baptizo hagaktin Greek. Mikva baptizo. Kakentin baptizo kadon shibun ki jingmut. Ban we dip. Lane ban sat wash. Lane ban we rong die. Lane ban pengam immerse. Lakumno sauteli ki jingmut. Ban we, ban sat, ban we rong, ban pengam. Ki balang bat ki kenhon ki bapen baptis da ka bapen ngam ki pen kesan tek tang ya ka wei ke jingmut. Henry ke jingmut ka bapura jong ki kentien bapto bat baptizo ka kentop ru ya ka ba we ka ba sat bat ka ba we rong. Nangta ka mikva ka sakhi ba ka jingpynbaptis ka kentop la kumno sauteli ki rukom pendai ya ka met. Da ka ba senret sprinkling, da ka ba pensle anointing, da ka ba the pouring, bat da ka ba pengam immersion. Ka jingpynbaptis Kristan ka beteng na katay ka rukom jingpynkhot nyam jong ki Jew. U Jesu Christ ula hukum iki senran ban penbaptis. Henry shinghikai ban bot ya kanu ru ka rukom penbaptis. U Jesu hikai tang ya ka kerteng ha ka ba an penbaptis. Ka kerteng u blei pa, u blei khon, ba u blei u mensem khot. Tang kata ya ka rukom shimkren ya ka kerteng te labatai shai. Ngila pule mene Matius arpupra kat kendai. Namar kataken to ke da let no mapi to penlong senran ya ki benriu baroh da penbaptis ya ki ha ka kerteng ke jong ukpa bat ka jong khon bat ka jong mensem khot. Dei namar kanie bagi balang Kristan shituluk ka perthai ki sngo thu ya ka jingpynbaptis kum ka dak ka bapania pher ya ki bangeit na ki bangeit. Kalong ka dak bagi breu kila no ya ka niamrim bat kilawan banlong Kristan. Kadak bagi la pediang yau Jesu Christ kumunong penim. Ngipule ha Marcos kan riu lenong gi khot khatsan kan riu ula ongru haki to let shaka perthai baro but to yalap ega gospel haki benriu baro tiu tau banget but yo penbaptis on penim henre uta ubamnget on penrem. Namar kata kabakong santam ha ka jingpynbaptis kamdei ka rukom lani ka rta henre ka kerteng ha ka bala penbaptis yengi. Ka rukom kala banlong da ka ba pensle lani da ka ba the lani da ka ba senret lani da ka ba pengam Karta kala banlong habadang kunlung lani endala samla lani endala rangba lani wat shua ban kladru lani ki kala ka bomut hakata kapor penban ka bakong santam kalong ka kerteng ha ka bala penbaptis yengi ka kerteng ka jong U Blei lai ha uwei. Namar kata kum ka Balang Presbyterian ngim ju penbaptis arsin yano ru larkiwan na kiwei pat ki balang ngiju keli phi hato la dep ban penbaptis phi ha ka kerteng ka jong U Blei khpa U Blei khon ba U Blei mensem ba khot ngim ju keli karta ngim ju keli ka rukom ngi keli ha ka no ka kerteng la penbaptis phi bada baki jubah baka kerteng U Blei khpa U Blei khon ba U Blei mensem ba khot ngi pediang balang ki klem da penbaptis ki namar ngim ju penbaptis arsin kakhtien ka jong U Blei kahikai episode saulenong ki de khot sao do nreu don ka wei ka met but wei mensem U wei U Trai ka wei ka jinget ka wei ka jingpynbaptis U wei U Blei but U khpa ya baroh. Nangta ka jingpynbaptis ka sakhiru ya ka jingim ka batmai lingba ka jingmipat jong U Jesu. U apostol Petros upen shy ya ka jingmut jong ka jingpynbaptis highway Petros lailenong ki de khot arpuwei. Hagi sngi U Noah haba udang tau ya ka yingling ha ka ba kendiat ki mensim kata kalong prangut kilayo lat im daka kabaha ka jingpen shisha jongka kata ka jingpynbaptis ka pen im yangi mentaru ka babu no ya ka jing tingit ka do
Henry ka jingwat ka jingetip lem babha shau blei da ka jingmi pat ya u Jesus Christ. U apostol Petrus u batai ba hakapor ba unoa bat ka yeng jong u kiyo laj im daka kabalong ka dak kabashabar Henry ka jingpen kalong daga kti ke jong blei kumju ro ka Jingpynbaptis ka bangi pediang kalong ka dak kabashabar Henry ka jingpen khot ya ka jingetip lem kalong ka jingtrai pla u blei. U Petrus u peniasriem ya ka Jingpynbaptis bat ka jingpelat da ka ka jingshlei ka ba saupo sngi kala peniap yau khon benreu satlak ka perthai Henry ling ba ka ju ka u blei ula pelat ki prangut ki badon hapo ka yeng ling haka ju ka rukam ling ba ka ka Jingpynbaptis u blei u penidak bau pelat yengi ki badon hapo ka yeng ling chong ka jinget namar kata lada pendon kam da kanu ka rukom penbaptis ru ka kalong tangga da ka bashabar jong ka jingtrai pla ka bashapo ka pau shai hang ni baka kam la da leilei ru ban sat yigi pop na ka met Henry kalong tangga da ka bashabar bat ka jingkular bala penkhot yigi mensim bat ki jingetip lem jongi dau Jesus Christ. Dei namar kata bangi baka bor jong ka Jingpynbaptis kam shong ha ka jing jelir jong ko lani ha ka rukom pendaya ko ha ka met jongi Henry ka jingtrai pla ka jong blei hapo ki mensim ki jongi ban penkhot yangi nagi pop bat ban ri penim yangi hapo kani ka yeng leng ka jinget kamat ka balai ka theology jong ka Jingpynbaptis ka theology jong ka Jingpynbaptis kami na ka jinghikai jong ka testament ba thamai baka Jingpynbaptis kamlong ka jingsat ya ka tingit nakamet bat ya ka jingbam khot na ka mensim Henry kalong ka dak ka bashabar jong ka jingtrai shapo ka baken jaman sim ngan biang ka Jingpynbaptis kamlong ka jingsat ya ka tingit nakamet bat ya ka jingbam khot na ka mensim Henry kalong ka dak ka bashabar jong ka jingtrai shapo ka baken jaman sim rom Henry lonong ki khot lai bat sao nepim jutip bakat kiba nangi ya kibalayo penbaptis yau Chris Jisu la penbaptis yang iken ya kata ka jingyap jong namar kata ken la betep lem yangi bat da ka Jingpynbaptis ya kata ka jingyap jong bakat kumbala penmi padi Chris na kibayap da ka buram ka jong ukpa kumta bangiru ngin yayat ha ka jingtmai ka mensim u apostol Paul hang ni u hikai baka Jingpynbaptis kalong ka dak jong ka jingpenyaso yaki bangeit bat u Jesus Christ haka jingyap bat haka jingmi pat jong kalong kumba mangiru ngilayap lembat u Christ haka ding pna bat ngilami pat lembat haka sngi ka balai kapau shai na markata baka Jingpynbaptis kamla ban sat igi pop jongi Henry tang ban sakhi ya ka jingpen khot na ki pop ling ba ka jingyap ya pli u Jesus Christ ka nongrim jong ka jingpen ka de ka jingyap ya pli ka jong u Jesus Christ ka Jingpynbaptis kamla ban sat khot igi pop kalong tang ka dak ka bashabar jong ka jingtrai pla ka jong blei dai na kini ki jinghikai ba u Augustine of Hippo u bade u bishop u bakrau bala sandure ka mut ka perkhat bat ka theology jong ka balang kristan uway ni ki start theology bakrau tam ula bu dagi ni ki kentien ki bangi but haduk menta ang Augustine an outward sign of inward grace instituted by Jesus Christ an outward sign of inward grace instituted by Jesus Christ. Lajan baroh ki balang Protestant ki pediang ya gani kejihikai u Augustine kadak ka bashabar jong ka jingiai ka bahapo mensim ka balaseng da u Jesus Christ. Mentangin poi shi gini ki jingkeli ki ba ki breu ki jukeli bat ngin persang ban ai ka juba ka jingkeli a balai baka Balang Presbyterian ka Penbaptis ya ki konlong ka jubab lengkot ka long namar bala tho ha ka Bible ladadon bakli phi balai ba pi Penbaptis ya ki konlong jubab ong bet namar ba
la tho te ha ka ne ka Bible. Bat ngin sa pensisay kata. Ha ka balang banengkong kumba ka pau ha ka kitab ki kam ki apostol haba ki breu ki wan long kristan la penbaptis tang yukpa. Henry ya ka long yeng long sem baroh kawai kentup ya ki kunlung kena bat wat ya ki syakri syakor bat ya ki merau ru. Kidan la kumno santali ki household baptisms lani ki Jingpynbaptis baroh shi yeng syaka testament haka testament batamai. Kidan san bat ki start Bible kidan sakawai ru kabangan sapule. Ningkong ka yeng jo Cornelius ki kam ki apostol shi Paul nong ki dekat saufu sau hadu saufu pra. Kabaar ka yeng jo ka Lydia ki kam ki apostol khat riu lenong ka dekat khat san. Kabalai ka yeng jong nong abendia Filipi ki kam ki apostol khat riu lenong ka dekat lai pulai. Wasau ka yeng jong Crispus ki kam ki apostol khat pra lenong ka dekat ka pra. Kabasan upol ula penbaptis ya ka yeng Stefanas hakorin ngipule iwei korin iwei lenong ka dekat ka bakhat riu. Kita santali ki ba syai kadar bala penbaptis ya ukpa ya ka keme ya ki khon baroh kawai ka yeng. Don ki start Bible ki ba kentup ru ya ka ne ka nuksa ka yeng jong Gaius ka ba phila ban shem iwei korin iwei khat sau bat Rom khan riu ar pulai. Kakentian bala pendon kama ka Bible kalong oikos ka bamut long yeng. Menai penbenai teman besan ni ki jingiaseng oikos ye ki jingiaseng haki long yeng jongi ka jingiaseng yeng dong basaneng jingiaseng yeng dong basarum. Ka oikos ka kentup yo kpa ya ka keme ya ki khon bat ki khon long rit ka kentup lang hadu ka pateng jongi ksiuru lada kia salang hakaju ka yeng. Bun ki Bible dictionary ki kentup ru wat ye ki Nongkren bat ki merau hapok ka jing sop jong ka oikos. Kini kia but lang ka niam jong ki kenrat. Namar kata ngila ban tikna ba kitai ki household baptisms. Lani ki Jingpynbaptis ya ka oikos baroh kawai ki kentup lang ya ki kunlung. Ngipuli kene ki kam ki apostol khat riu lenong ka dekat khat san. Ti ndala penbaptis ya ka bamut ka Lydia bat ya ki bahai yeng jongka. Nang ta ki kam ki apostol khat riu lenong ka dekat lai pulai ti ka bamut unong a bendi ula shim ya ki hakata ka ju ka por menmit bat ula sat noi ki jingbong jongki bat la penbaptis ya mau bat ki jong baroh kumne ro. Hakite ki nuksa ngiyo i bahala yo jingkendu mensim ukpa unong abendia Filipi lani ka keme ka Lydia Henry la penbaptis lut ya ka oikos baroh kawai la penbaptis lut ya ka yeng baroh kawai ubayo jingkendu udai tang uwei ubriu Henry ki basyak penbaptis kilong baroh kawai kalong yeng shimit unong abendia Filipi uyo jingkendu but shimit baroh shi yeng kila syak penbaptis. Ki balang bat ki kenhun ki ba persya ai ka Jingpynbaptis kunlung ki dawa bangin pensisya hangno bala kentup lang ki kunlung hapok ki household baptisms. Penbandai maki ban pensyai balai baka kentien oikos ka kentat ki kunlung ha ka testament batamai. Kat bah kiwei pat ki jingtho, bah kiwei pat ki por ka oikos ka kentup lang ya ki kunlung kena. Kung man siya ay nuksa, larang iong menta i pastor Lyndan Syiem bat ka yeng ka jong i. Hatu ka kentup lut na ya ki dekat jong ka yeng baroh. Ka kentup lut kumta la batay, ya uta bat ya ka yeng jong ki la penbaptis ya ki. Mday bingi persya ya ki balang ki babut ya ka rukom, da ka ba pengam ngiong lara pi penbaptis da ka pengam bahaya pi, but ya ka rukom jong pi. Henry kani ka rukom jongi kadai ka ba la pensyong nong rimbha nagaktien ke jong U Blei bat ka ba don ru ka bala tho ha ka Bible kidon ki balang ki ba penbaptis da ka ba senret kidon ki balang ki ba penbaptis da ka ba theum bat ya kirung iong bahama pi kamsyong ha ka rukom
Henry ka shong haka kerteng haka bala penbaptis singi. Kawai pat ka Nongkren baka Balang Presbyterian ka penbaptis yagi kunlung. Kalong bau Jisu hi ulah pediang bat penbena bagi kunlung kilong gi khot ki bapura jong ka hima U Blei. Marcos sipau kat sao. To sya igi kunlung ban wan hanga bat wat kangru yaki naba yaki bakum kita long ka hima U Blei. Pinshem ru bala tho hau Matius kat kendai kat sao bat Lukas kat pra kat nriu. Ka jingkeli B. Kumno la ban penbaptis yagi kunlung haba kimpat la ban kelak abamut. Kataruk kadai ka wei ka jingkeli ka babon na pipiyo. Kunlung badang rit dang loi-loi. 4 la ban kelak abamut. Kumno bala penbaptis yaki. Bo nangi ki Presbyterian ngim nang jubab syo haba ngi syak keli kumne namar ka dei shisha bagi kunlung kimpat la ban kelak abamut. Henry ki brio ki bakeli kumne ki perkhatang yaka retrospective aspect of baptism. Ba ka Jingpynbaptis ka sakhi yaka jingkela ka bomot tangi ki pop ki bamensua. Ki klet baka donru ka prospective aspect of baptism. Ba ka Jingpynbaptis ka sakhiru yaka jingkela ka bomot naki pop ki bahadin. Retrospective ka ai ka baladep, prospective ka ai ka bansawan. Ka Jingpynbaptis ki perkhat baka long tang ka jingsat yaka baladep. Kamlong ru kadak jong ka jingsat ya ke ai ka bansawan. Ngide bantip baka Jingpynbaptis kalong kadak bat ka sharp jong ka jingpynkhot chisendon nakipop ki balale menshwa bat ki bala ban kumle hadin ru. Lada kamdon ka prospective aspect of baptism. Kamut baladai ban penbaptis si penbaptis man kapor bau Kristan ukum le pop. Lada ki keli phi khulung pala ban kala ka bomut ong ya kita pat dalasan larang ba pat lagi kum le pop le kumno haban penbaptis biang kanuksa ka bapauna maka history kalong upatsya Konstantin ki snem arspa nyo puar haduk laispa lai punyo chong ka hima Rom une uwan na kanyam tynrai nreus ula kala Kristan tang ba tre ban penbaptis une ula khuslai yo ukum le pop hadin ka Jingpynbaptis. Namar kata tre ban syak penbaptis haduk ke klipmat syua ke jingiap. U Konstantinus ngotho tang yaka retrospective aspect of baptism. Baru penslem ke Jingpynbaptis haduk ke klipmat ke bakaddo. Kos bela long Kristan mentah ko patsya Konstantin. Ngin penbaptis no apsyuapi bayok ngakum lepop. Kam lele te ko patsya. Ka Jingpynbaptis kam dei tai ka menor ka kedoi ka bahadin apsyuapi uong. Dalayat ki snem ko patsya Konstantin ngin penbaptis no apsyuapi bayok ngakum lepop. Ha ka klimat ka bakhaddo syuaban khlat tat kiwan kita ki nongelam niam ki ongko patsya Konstantin kumne tamlong pi pilong patsya jong ka hima Rom patsya Kristan ubanengkong penbaptis no tau patsya ha ka jing telot ha ka jing temen syuaban khlat to mentah tengah atolot penbaptis no te usngo tho tange ka retrospective ke ka baladep umso tho baka Jingpynbaptis kalong prospective ru ya ke ka bansawan namar katala de don ki bakelish pang ka Jingpynbaptis ki kunlong ngide ban kedau baki dang so tho bakla ya ka Jingpynbaptis kum kadak ka jingkela ka bomot tang nagi pop ki bamensua ngide ban tip baka long ru kadak jong ka jingkela ka bomot naki pop ki bangila ban hap ngila ban kum bakla haki snem ki babot. But mdan ubriu bahak mdan uweiru baroh kila lepop bat kila dole no ya ka buram ke jong blei. Wat hadien bala long Kristan, hadien bala penbaptis ru kadon kalat kalet, kadon ke jing bakla. Hato don na pedeng jong pia gani kapor. Lani manga bala ban kam yala di ki baklempop. Hato don na pedeng jongi ki bandakut ke sngi shibet nginum ong maap iki pop jongi ko try. Ne ngin hak ban pan map ne ye ki jing bakla ki jongi ladangi ong baka Jingpynbaptis kalong ka jing sat ya ki pop ki baladep bakalong ka dak jong ka jing kla ka bomot ladu brio ukum le pop biang ensa penbaptis biang lada hadien ka taru ule pop biang ensa penbaptis biang kata ka bomla si Shaban long ka Jingpynbaptis kalong tang shisin si jing im namar kata pidei benda perkhat bhako ki para bangeit beit Syapang ka jinghikai shong tynrai jong ka Balang Presbyterian halor ka Jingpynbaptis. Pim day ban sya yalam bakla. Hakini ki jinghikai
kiba pet tang e rukom ka bashabar bat om e jinglong mensim ka bashapo pimde ban shu nget kat ka babatai kiwei ki kan hon henrei pide banda yet benia bat banda penshong nong rimru naka e ka balahikai ka ktien ka jong blei om tangkata henrei ngila aru mangiban kili ki balai ba Jingpynbaptis ya ki kunlong ki jong pi habangila yu ilupai ki nongrim naka ktien ka jong blei bala Jingpynbaptis ya ka oikos jong ka Lydia jong nong abendia Filipi jong Gaius bat jong kiwei pat haka testament batamai ka jingkeli ka balai ke balai baga Balang Presbyterian ka Jingpynbaptis da ka ba pensle hasalang mat kamdei da ka jing senret kamdei da ka jing the kadei da ka jing pensle ka jubab lengkot kalong namar ba ka kalong ka dak ka ba syabar bat ka salang mat kalong ka dak jong ka long rinyeng jong le ka brio kumta habangi Jingpynbaptis da ka ba pensle hasalang mat kalong ka dak ka ba syabar jong ka jingpen khot ka ba syapo kami ya ka nuksa jong ka dak ka ba syabar bat ka jing shisha ka ba syapo men bau Jisu la sat iki kejat jong ki senran piken mau bau Petrus ula kerpat yau Jisu ban pensum ya baroh kawai kamet haka kamra ka bahaneng shua ban bam u Jisu la sedang ban sat kejat iki senran u Petrus uang pensum yang atrai henreu Jisu jubab ba ka jing sat tang iki kejat kalabiang namar kalong tang kadak om da don kamban pensum ya baroh kawai kamet Yohanes kat lai shipau u Jisu le thu ha u ka bomud u Petrus uta yau bala pensum dan kam rei tang ban sat ya laki kejat tiu la long khot barok par kum ta ru pi long ki ba khot ki balang ki ba Jingpynbaptis da ka ba pen ngam ki jukren persya ya ka Jingpynbaptis da ka ba pen sle hasalang mat don katto kan ni ki ba ong ba kan ni ka rukom Jingpynbaptis ka bakla bat kihikai badai ban Jingpynbaptis sashisin da ka ba pen ngam ngilayu ilupa kumdu ki jiu haka spa asnem ka banengkong ki pen khot ya le dia khmat U Blei da ka ba the lani da ka ba thet kti lani da ka ba senret lani da ka ba pen ngam naga history jeng ki jiu ngi sngo tho ba ka Jingpynbaptis ka kentup shibun ki rukom pendai ya ka met ka Balang Presbyterian ka buat renti ya ka Jingpynbaptis da ka jingpensle anointing hasalang mat kai ka rukom Presbyterian ka de ka rukom pensle anointing hasalang mat henrai ngim kan tat ya kiwei pat ki rukom da ka basenret da ka jingthe da ka jingpengam nang tangi pule ha Marcos nyeu le nong de khot balai bagi Parisi bagi Jiu kim jubam jingbam klem da tetkti ya ka bala pendan kam da ka kentien nip santai ha ka tynrai Greek ka bomut wash la ne sat henre ka de khot ka babuot pat Marcos nyeu saw labatai ya ka tai ka ju ka jing tetkti da ka kentien baptis santai ka bawan na ka tynrai baptizo bat bapto pisong tho Marcos nyeu lai ya ka jing tetkti la ong nip santai ka bomut wash ban sat ha ka de khot ka babut Marcos nyeu saw ya ka ju ka jing tetkti la ong baptis santai ka bawan na ka tynrai baptizo bapto tetkti penbaptis kikti ladai ka tetkti ru la ban pendankam da ka tynrai baptizo bat bapto kanihi ka penshisha bakat kum ka testament batmai ka Jingpynbaptis kalong ka bayar bha ka jingmot kum tam don daw ban kentat ya ka Jingpynbaptis da ka jingpensle masalang mat namar ka kentien baptizo ka thau ya ka no ka niam jingpen khot da ka kum ga dak ka bashabar nang tangi puliru hakikam ki apostol arl nong ga khot saupuwei bahaka sngi Pentecost la Jingpynbaptis ki lai hajar ngut ki bakala ka bomot haka shisngi lada ka Jingpynbaptis kalong tang da ka bapen ngam ngila ban keli nang no kilayo ya ka pung bahe Jerusalem kabalong ka snong halor ulum ban pendap na ka benta lai hajar ngut haka shisngi mentate yo Jerusalem haki tu por dan lat setang ka pung uselawam kabalong tang ka pukri nang non yo ban pengam lai hajar ngut ngisngau thu bakila pendon kam da kiwei pat ki rukom Jingpen khot nyam jugi jiu kata da ka bathe lani da ka basenret lani da ka bapensle
Hendrai lada kilala aruban pengam ya baroh lai hajar ngot hakashi sngi. Lada kain kata kalong lada. Hatu kamut ba lada duna kamut kam deishu ka Jingpynbaptis ba shisha. Lada ka Jingpynbaptis ka day tang daga ba pengam shim tho hang de hong doru bau nong ab bendia Filipi lembat ka yeng kilayelek ban sha pengam hakapung lani ka wa hakapor shiteng senia. Lada ka Jingpynbaptis ka day tang daga ba pengam kumno pat syapang kibriu hagi jaka rish yap hakaba mdon pung dagi 4 kilometer. Hatu kamut ba mla ban penbaptis bat pediang balang eki. Kani ka day ka Jingpynlong an ya ka dak ba syabar kabam ya hap satya bat ka khubor jong ka jingiai u Jesus Christ. Tuwat penlong an, tuwat penlong hukum sa sisin. Ya ka balong ka dak ka syabar. Kat ba ka khubor jong ka gospel pat kalong ka jing map ka jong Blei bat ka jingiai lingba u Jesus Christ. Ngipoy siya ka benta ka bakaddo ka nuksa na ka jinghikai U Trai. Ha ka jinghikai U Trai ha ka por jong ki apostol kadai ka jingba met ka bapura kadai ka full meal ngi khot ya ka jinghikai U Trai hendrai balai pat mentangi ai tang kendiat ukpu batang iwe iklat jong ka khuri namar kilong kidak ki bashabar ngi ong jinghikai ringi ai tang we wafer batang iklat ibaret pipi pediang bagadi ka jinghikai kat bah hakipor menshua hakipor jong ka testament ka batmai kalong ka full meal kalong ka jingbam ka bapura ti hato ngimshim la penkala ya ka rukom jong ka testament batmai na ka jingbam met ka bapura full meal syaka jingbam ka balong tangkum ka dak symbolic meal ngipuli ha ka testament batmai bala penkre shibun ka jingbam jingdi kat hadu ba don ki Nongkren ki balaya bam lalot shuaban wan kiwei iwei koren khat weilen nong ki khot arpuar ba don ru ki bala di hadu banda buat iwei koren khat weilen nong ki khot arpuar upol lo ha ban snenge ki bakim dei ban bam lalot bat ban di wan hadu banda buat hakamit ka jong trai hagatu ko por ki denge duna tang arpo lai pongut nagata daw da kiyak hawai daga jingbam mit ka bapura ro kalong menta kabalang ka jungi menakani news pak handai pu arngut kiawan news pak handai pu ar menakani ngiel ade bu jingpynbaptis kiawan bat ngi song thu namar kata ngimla su ban le ban butik ya ka rukom ka bashabar kum ba menshwa ki apostol menshwa ki rakhi ka jinghikai U Trai daga jingbam mit ka bapura ndrei menta pat ngi ai satang khendiat ukpu lani wafer bat tang khendiat kawan wat ki kan hun ki bahikai persya ke Jingpynbaptis chong ka Balang Presbyterian ru makiru ki ai tang khendiat ukpu bat tang khendiat ka khuri la de pilek he mani jongki haba pilap ya ka sakramen ka Jinghikai U Trai makiru ki ai tang khendiat kumba ai mangi ki sngoutho bau ukpu bat ka khuri ki long tang ka dak ka bashabar chong ka jingyap ya pli u Jesus Christ na ka benta chongi henry ngidang penne hi ya ka kentin Jinghikai U Trai wat langi sam tang khendiat ukpu bat ka khuri namar ngi sngoutho ba kine kilong ki dak ki bashabar jong ka Lyndan Syiem ka bashapo kumju ka kentin baptizo mikva kilong ki kentin ki ba bon ki jingmot bon ki rukom pendai ya kamet balai bangin shu khanglat ya kiwei ki balang ya kiwei ki kenhon ki babut da kanu rukom jong ka Jingpensle ya kamet jong ka Jingpendai ya kamet namar katu kalong tang kadang ka bashabar kumjuru ha ka Jinghikai U Trai ngilayo bangi shimmentana ukpu kum kadak bat naga khuri kum kadak amdan ka weiru ka balang lani kenhon ka badang botek ya ka rukom jong ka testament ka batmai ban ai ka jingbam ka bapura full meal ha ka Jinghikai U Trai lada baroh ki balang kila sngoutho ka Jinghikai U Trai kum ka dak bat ka sharp ka sign bat ka seal ka bashabar balai bakimla ban pediang kumju ya ka Jingpynbaptis da ka bapensle lada kila pediang ya ka Jinghikai tang du wafer bastang bat iklat barit kan shitom ayu ban pediang kumju
ia ka Jingpynbaptis da ka Jingpynsleum. Para bangeit bait, pi tynrai dangi poi sya beneng, ubleun keli pi, kat no gram ukpu pi la bam, hakapor pi dang ima gani kapertai. Lani pi tynrai ubleun keli, kat no klat kikuri, jong ka sakramen piladi, menba pi dang don hagani kapertai. Pi tynrai ubleun keli, kat no put ka hakabala pengam ya pi. Lani kat no litar ka hakabala penbaptis ya pi. Ne pi tynrai ubleun keli, syapang ka jing IT ke jong pi, hau Jesus Christ. Un keli hatu pila sakhi ne yau Jesus Christ. Hatu pila yarap ne yeki baduk ke beshitam, hakalanot ka shipah ka jong ki. Ke jing keli na U Blei hang teh beneng ngisong tu syai kedar. Kim long syapang ki niam ki rukom ki besabar. Henry ki jing keli ki long syapang ka jing Lyndan Syiem ka besapo. Namar kata tongin long ki baskem, ha ka Jingpynbaptis. Ka Balang Presbyterian ka bot renti, ka bot rukam haduk mentah. Ngim penrem ya ka jong kiwei. Ngim ong bakilong ki babakla. Nrengi penyeng ya ka nongrim ka baskem jong ka rukom ka bangingi bot. Bangiyat kat kum ka jinghikai ka khtien ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu yangi lingba ka ni ka jinghikai shong tynrai halor ka Jingpynbaptis. Nakabenta ka buram ka jong U Blei. Amen. Tungin ya duai. U Blei buk pau jong ibah beneng. Ngiaingu eme baga Balang Presbyterian Mawroh kalarai ban ai gini ki jinghikai shong tynrai. Ban ngiaingu namar ka jing dorkat ka jome bat ngihe kini ka por. Ha ka bangilala ban besa ya ka khtien ka jome ha ki para bangeit jong ka balang. Ha ki para bangeit ki ban kiwei pat ki balang ki balak ban don rengkat bat ngi. Bagi duai bagata ka jinghikai kan rung ha ka jingmut ka jing syampang ka jong ki. Bat kan pensyai ru ya ka jing artatien bat ka jing dum jingmut. Ngi duai ru nakabenta kito ki bayo bat ki bayo sngau leng baka YouTube channel jong ka balang. Baki numsa syo ha ka lengo bat ka khuslai syapang la ka jong ka rukom Presbyterian ki jongi. Nreba makiru ken so thu ki nongrim ha ka bangingi yeng bat bangi penbaptis ki kunlong da ka bapensle na syalang man. Ngida duai ko try kan rat ba men kyrkhu yangi bangin sngau scam ya ka ka ba ngila hikai bat ka bangila bot barskata bat bakan long shisha ka dak ba syabar. Nre bengin yet kam tam ya ka jing Lyndan Syiem ka besapo. Kyrkhu ka balang ka jongi bat kiwei pa ki balang ro. Bat ki para bangeit ba ki bayo sngau bat ki bayo ya gini ki jinghikai. Ngi aingo ba mi sngau ki jing duai ki jongi. Namari kini baroh ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang. Ha ka kerteng ka jong U Trai bat unong penem jing Jesus Christ. Amen. Ngi lapoi sya ka ba wai artat kini ka jingiaseng ka jongi bat ngi penpau ka jing songo ya baroh ki balai don benta kini ka jingiaseng nong tem nong yalam jing ruai ai ka jing penbena ki balum jing aingo bat ki bapen gentang bat ingilang ru baroh ki balai wan kumnish ka yeng ka jong U Blei to kan long ka jing kyrkhu yangi ngini penwai no da ka bangi ruai ka jing ruai ka basispa nya punyo bar hadin kini ka jing ruai nga kerpat ya itemen besan vice chairman ka balang jongi I temen besan PS Kanayor ba in sngewbha ban bu jing duai lingkot bat ban sapelat ingi da ka jing kyrkhu banwai. Jingpynbaptis long hukum U Trai ba janai bat baskem. Haka pin shem jing sukerhai pin lat na jing penrem. Jisu yap halor ding pna ban sat ka pop jong pi Jingpynbaptis sakhi shenna hakane hi kasngi. Ka jing ruai ka shispa nyo punyo. Jingpynbaptis long hukum U Trai bajanai bat baskem hakapin shem jing sukerhai in lat na jing penrem Jisu uyap halor digna bansat kapop jompi Jingpynbaptis
Sakishana Agadihi Kasni Do one who try ko pikikon O khot yapi menta Saileyala Kipobabon Hakjat jongka dingna Ukwa ukun ba umensim Jing kyrkhu long janai Jing Stang van Jing gaba tema Dong ini duai. U Blei bukpa jongi bahabenang ngi aingu ayame terabi nam takane kesengi kebamane mela aingi bengini oban syakri ngini oban yero oban pendon buram yame aingu bamelalum langkat ni kikun kiwei kijome bengila ban yo sngo ye kene khubor ke bakodor atra ye kene kesengi kebalong ke jinghikai kebadon kam nam ta jongi wei pi wei badi ke bame melabu hala ke jong ke balang kinyam kirukom ko trai ya kebukum kikun jomai ngiri ban pendam terabi watsha bagi jinghikai ke bakla kinwan ya ke pen bakla ke jinget ke jongi ndai kerat bi bingin sngoto ya ke dor jong jinglong men siem ke mengiman ya ke jingpen kho jomai ke basapo jong jingim ke jongi ablai be kyrkhu ya kene khubor ke jing slok ke bi pastor lai pedeng jongi ai kene pen scam ya ke jinget ke jongi ba bangin sngoto ko trai ba me melabu ikini ke baroh nak benta bangi ngin pen khoi ala ke jong do non bat bangila bani syam ban me ka sengi ke khado kyrkhu ye kene khubor kyrkhu ye yalau jong syakri pastor bina ban ai ke khubor ke bakodor ke jinghikai ke bakodor nam ta jing jongi wei pi wei ba bangila traji subi ban nang san ban nang roi ha ka jinglong ke jingim makan jaman siem nak wei ke por chui pan kyrkhu ngi wei pi wei ke bedon nak ke por atus ngoi ke bango jongi dumap ikiran kang baroh namar keteng jisu ngipan pada ke bawai no jong ne ke jing syakri ke jong yame au blei do isnei ban pelaj ngi ne ke por de ke jing kyrkhu ke bahantam ke jome dak ba air ba ke jing ai ke badabyang ke jong trai ban open embe jong Jesus Christ jing ba phala ba mayan ke jong blei ku pan bom chukon lema ke Jesus lok ke jong sai bo ke thamai bor ke jong men se mkhoi kini ke jing kyrkhu jong ki lai ho wei blei ba emba ba shisha kin lorang kat bangi wei pi wei ke yang hai kena kopor lambe kita ki rukhoi ki jomai ki bamane ki besyakriya me kari baklang satla ke perthai nadu menta syuru ki bom ju kodro amen.